lehse ban jied kum CEM haba ïa mut te kam. Phi haba ka party ka rai ban sei ïa u MDC ban mih jong ka Nongthymmai ban mih bujli kum u CEM, ka dei ruh haba ngi bud dien ïa kane ka EC kaba la ïalam da i Bah Shem Bor Rynjah, bad une u dei uwei na ki EM. Um dei tang ma u, um dei uwei na ki EM ngo. Khnang ba phin sngewthuh ïa phi ong ba dei tang ma u, um dei uwei na ki EM kiba don ha syndah, kiba ïatrei kum ka team ha kane ka EC kaba la leit noh, nga lah ban ong mo. Te namar ba ka jingtrei jong ka party hi ka long ngi leit hangtai da ka nongrim ba kan don ka continuity ban bteng ïa ki sienjam kiba bha kiba u CEM uba la ïeh noh ïa ka kam mo kan ïaid shaphrang. Ngi peit ba na pdeng kine ki EM kiba don ha ka EC, une u dei uwei na ki EM kiba ïa ïaid ryngkat ha kiba bun ki khep, uba la sngewthuh kham bha ïa ka rukom pyrkhat bad ka rukom treikam jong ka party bad ka EC ha kine ki bnai kiba la leit. Ka long ka jingïatyllut, ym dei tang une kumba nga ong ïa phi. Um dei tang uwei, um dei uwei na pdeng ki EM kiba don ha ka team bad ha ka jingtreikam ha ka EC kaba la leit, uba ka party ka sngewbit bad ka sngewdei ban pynmih bujli ha ka jaka jong u CEM. Hato phi don jingthmu ban em na ka liang ka party ban don kata ka jingïabujli ïa kita ki EM ha kane ka por, ngam sngewthuh phi don 17. Hato ka don em kata ka jingthmu? Phi, kumba ka long hi kata ka situation lane kata ka por ban bujli EM kam pat arise. Namar kane ruh ka mih namar ka jingshitom ka jong u CEM. Lada dei ba u CEM um shitom, nga tharai kan ym mih kum kane ka issue, kane ka development kaba ngi mynta. Te kan dei beit tang hapdeng u ka jingmih bujli hapdeng jong u CEM bad ruh ban pyndap ïa ka jaka kaba thli jong u CEM uba la ïeh noh. Katno tharai ka jingduh jong ka party la hapdeng ka, khamtam ka council hapdeng ka jingbym lah shuh ki CEM barim ban pyntylun ïa. Phi, lehse kan long kaba phylla lada phi tip ïa ka jingshitom kaba une u nongïalam jingshitom bad ïa ki kam kiba u pyntylun. Te kumba ka long hi, dei tap haduh ba kata ka jingshitom ka la sngew, ka la ban khia imat kumba kan pynthut ïa ka jingtreikam ka jong une u nongïalam barim jong ngi ba u la sngewdei ban ïeh noh. Bad kumba ngi ju ong hi, ka party ka ngeit ha kata ka nongrim ba ngin ym shong ha ka shuki lymda ngi lah ban pynmih ki kam. Te ha ka por kaba une u nongïalam jong ngi u sngewthuh ba imat kan eh ïa nga ba ngan pyni kam namar kata ka jingshitom, dei ha kaba kum kata ka por, bad ita i por i long tang khyndiat por, te kam don kano kano ka jingduhnong lehse ban ong ba, oh, u la shu shong jubor ha ka shuki khlem lah ban ïa kai, kam pat shym la don kaba kum kata.